Namar ba bun sien hi ki nongïalam jong ngi, ki nonghikai jong ngi, ki hikai ïa ngi ïa ka jaitbynriew jong ngi da ka thok ka lamler, da ka thok ka shukor. Te haduh mynta ka mut ha ka jingshisha, ka mut ka sorkar kaba ngi ngi jied ka la dei ban ïada ïa la ki jong ki briew. Hynrei kane ka sorkar ki mynta pat ka ong kumno, hana ban lait na kata ka jingjia ba sngewsih lane kata ka jingïa buh shun buh sniew lane ban wanrah ka jingsuk, hana nai ot shuh ruh uto u kba. Ka mut pyntieng ïa ki briew la jong. Kum kita ki jait nongïalam ka mut phi ïoh ei. Ha? Te dei na kane ka daw nga ngan ong ïa phi haduh mynta mynne, balei ba kiwei kiwei ki jaitbynriew ki khlaiñ, ki jaitbynriew ki ïatylli, bad ki jaitbynriew kiwei kiwei, peit phin peit kum ha Assam. Ki jaitbynriew Karbi, ki Karbi ka mut ki dei kiba shu wanrah nangno nangno. Da ki British naduh ka por mynshuwa mo, ka por synshar phareng. Bad ïa ka jaka ka khyndew ka shyiap ka jong ngi ki klun ei, ki kam ei, hynrei namar ba ngi ïoh ïa kita ki nongïalam ki bym nep jingmut bad ki bym shemphang sa ka khawpud. Namar khawpud ruh, namar ba kim sngewthuh ïa ka jingshisha. Te dei na kata ka daw ba haduh mynta sngewsynei ïa ki paradoh parasnam la jong. Tang ba ym lah ban leh ei ei namar balei? Ha ka por ba ki jied ïa ki nongïalam, ki jied khapngaiñ, ki jied matlah, ki jied ïa uba lah ban ai tyngka ïa ki 500, 1000. Kane ka dei kaba pynflop bha ïa ka imlang sahlang jong ngi. Namar balei kita ki nongïalam jong ngi nang man man ka por ka mut ki thied ban ïoh shong ka shuki, ki thied shuwa. Ki thied shuwa da ka pisa. Ki thied khlieh ki paidbah kumba thied khlieh sniang, khlieh syiar, khlieh blang, ki thied kumto. Ki thied jem rngiew. Te ki briew jong ngi pat de namar ba ki bieit, namar ba kim shemphang, namar ba kim long kiba shalak, ki shim pastet ïa kato ka pisa. Hynrei utei u mynthok, u mynshukor, u mynjrer, u mynlamler, tad ba la ïoh shong ka shuki, u sngew thik kumba la ïoh ïa ka bneng. Na kane ka daw ka la dei ka jinglehrain kaba khraw. Lada kum ki nongïalam ba la jied da u paidbah, ba la pynkup bor da u paidbah, hynrei kim sngewthuh ïa kata ka jinglong nongïalam ruh, lane ban ïada ïa la ki briew, bad ban ker ban da ïa la ki briew, lane ban ïaleh na ka bynta ki briew la jong. Hynrei kine ki long tang kum ki ksew pyndem tdong. Ka mut ka long ka jinglehrain kaba khraw ïa kane ka sorkar. Na kane ka daw nga ngan ong ïa phi kum ki paradoh parasnam dei, wat depend ha ki, wat shaniah ha ki. Hynrei mynta to pyrkhat na ka bynta ka khyndew ka shyiap. Kum ki khun ka Bri Hynñiewtrep, to dei ïa sngewthuh lang. Lada phi phi sngewthuh ïa nga, nga ruh nga sngewthuh ïa phi. Lada phi phim sngewthuh ïa nga, nga ruh ngam sngewthuh ïa phi. Hynrei mynta haba jia kano kano ka khia ka shon, kum u ïa u ka jingshah leh beiñ ïa u paradoh parasnam dei, ngan ong ïa phi ngi dei ban sngewthuh. Bad na ka bynta ka khyndew ngi ïa ïap, na ka bynta ka khyndew ngi ïa leh thma, na ka bynta ka khyndew ngi hap ruh ban ïaleh. Namar balei? Lada ngi ngim lah ban leh mynta, te ka mut shaei ka lawei ki khun ki kti jong ngi? U Himanta Biswa u kular ïa kitei ki mikir ba baroh khoit, katei ka Lapangap, ka Block 1, ka Block 2, ka hap, kan hap ïa ha Assam. Katba ki nongïalam jong kane ka jaitbynriew jong ngi, jong ka sorkar Meghalaya, ka mut ki pyntieng pynban ïa ki briew la jong. Ka mut aïu kata? Ka mut aïu? Kiwei kiwei ki jaitbynriew balei ki ïatylli, nyngkong hi ki pyndonkam beit da ka ktien la jong. Bad ki nongïalam barabor haba ki kren, kim ju donkam ban kren ïa ka ktien nongwei. Namar lada ki kren na ka ktien la jong, ka mut ki paidbah ba bun balang ki kyrshan ïa kata, namar ba ri ka dei ka ktien trai la jong. Hynrei ka jaitbynriew jong ngi, ba bun hi ki leader jong ngi ki kren da ka ktien nongwei, da ka ktien phareng, khnang ban lait sngewthuh kito kiba bieit ba them, ki nongkyndong, lane kiba leit pule em, ka mut kim sngewthuh ei ei. Na kane kein ka daw ba balei ba kane ka jaitbynriew jong ngi ka ksan rympei, ka rem dorbar, ka mut kaba ki kren ki long shuwa mynshuwa, ka mut ka long kumne. Ha ka por ba don hi ki paidbah ki kren da kumwei, da ïakynduh bad kiba heh ba haiñ na kawei ka jylla sha kawei ka jylla, ki long thik kum ki ksew pyndem tdong. Na kata ka daw ka ksan rympei rem dorbar ka dei ïa kine ki nongthaw aiñ ha kane ka sorkar jylla jong ngi. Ki long haduh katta. Na kata ka daw ki da leit ha khmat ki paidbah, ani ki ïaid pynheh shadem tleh, la goi phin da peit tleh la i ma sha. Hynrei dei tyngkhuh pat de tang bad ka sorkar Assam em, ki la long thik kum ki ksew pyndem tdong. Ka dei kane kein kaba ngi, haba ngi bieit ïa ka pisa kaba phet kum ka lyer, hynrei ban sba ngim lah, hynrei ngi bieit ïa ka tyngka pliah, ngi bieit ïa kata ka pisa, sngewthik ka lah ban neh ban sah bad ngi. Ka ban neh ban sah bad ngi ne ka dei tang ka khyndew. Lait na ka khyndew ngim don ei ei hangne pyrthei. Lada ngi duh ïa ka khyndew, te ka mut ngi la duh ïa ka jingim. Te hynrei haduh mynta phi i ym don re mano mano ba pang met. Lada shah leh beiñ ki nongrep ka jaitbynriew jong ngi, khamtam kiba dei sha Lapangap, kiba ka government mynta ne ka ong beit hana ba sangeh shuwa ban ot ïa uto u kba lada phi kwah ïa ka jingsuk. Te ka mut mynta ynda ngi la dep trei, ka mut ngin shu sngap ïa ka jingkren jong kata ka sorkar. He? Phi tharai ba phin pynkhaw pud ïa ngi, phin pyntieng eit ïa ngi da kata ka jingïalam ka jong phi. Hato ngi thylli jabieng haduh katno ban ngeit ïa phi kum ki nongïalam, kum ki khun ka Bri Hynñiewtrep? Ngan ong ïa phi, nga kwah ban pynsngewthuh ïa phi, to teh sop, to long ki briew kiba pyrkhat. Lada phi sngewthuh ïa nga, nga sngewthuh ïa phi. Lada phi phim sngewthuh ïa nga, nga ruh ngam sngewthuh ruh ïa phi.